Shubor nakaslem jong unongsan hima. Gahanyo Trap Integrated Territorial Organization Sengkemi mentakasngi kalahir sekasnong nongkenri ban penkaya kasnat terekam jong kaseng kabahapo kalasken blok kabakin top lang ya barok kisnong hapo jong ka halor ka nongrim ban peniar bat penhe susu ya kasnat terekam jong kaseng hapo katan kasi jantia. Haba keren hagani kasngi ni kaliang presiden rangba kaseng uba donbok nakar ulamat pang hagabayde bat ka nongrim ka kaseng ka yeng bat ka trei badru bala shimnya ka benta ban penbam smaya gid khot ka hito lasken blok kinong kit kam ka hito lasken blok kikin thop ya ukhe joj niang kumu presiden upaisi tingkan kumu vice president risuk talang secretary rishan mitre talang assistant secretary but umha lingdo kum finance secretary Tadai banyan yang mahasiswa siya kajing sitom nabentan banjana jalan kami lang bedu kajing benyau nejing mobil ngalong balakloy banjapay wat jala kajingem nabenta katawa oke itu kayeng ngasim hak balade kum ubriyo pabahakupar banyo sakri jala ngari jengba kaseng bat kajingi jonga jala ngari kamun kut bani tukut no ngadai watiar bakari kalakhan ngan jale namar jongka ngan jada jaga jaga ngriu nyutrat bat ngan pha jala kajingem namar kari kajing lajot kohok bajing syukri itu gayeng namar kari itu gayeng namar kari itu gayeng namar kari Songkonor penyanyi nika jinggalan akan nika no paisngi ani po snong nang kanti ya ka hito lasken blok kabokon thop ya bro kisnong ki bafer tang hap nika blok lan de jar ka teng yugo no snong namar kidon way armot mata snong bafer te kuman chu penkan mau ba ngai la de ngari mejo ngai di na poralia ipa ni parato kita hap ka ju ka blok Badeng kong hi sekung dap ke jing kemen ke bakrau namar bangala yo ban hias ban hapo kata gadong gathan ba nadu tak rit ngidon sakani ka dong gathan yung ka asken blok mentagas ngi ke jing ban hiar ko jungi namar ba napdeng jung pi shibun pilak kentu pilak kerpat bangin wan bangin pensyai ba kahito kadai kahito katre na benta kai bat kai ke ban lajia bat kai ke ban saja kan poi be hakimat kan dia thu ipi dia kahito paseng haka lai tarik banai april nane to banai besau haus nem arajar arpuwei hakopor ba kadang don hapdeng jingile untuk yang jingpang jong covid ilaskan saban ya kita ganti te yekiriti tre kam pila imata ars nem kenti tek milaya kam don kam shu ban bata ipi ni tre na banta jongno nisha jingit na banta jongno nisha bom nisha te na banta ka jongno dei na banta shimet hendrei na ka banta ka jongpi kahito kadan nyotli klor kakti kadan atli kadan hapdeng kita ki nyotli kimut nyotra pat kidon kita ki nyotli ki jing kot jingmut kaba haba bila rom bat kahito pide ban bat triang ye kita ki nyotli ki jingket jingmut ki kita ki nyotli ki jingket jingmut kaba khamsho kadai kani kaba artli kaba khaddu kaba mut ngin ki jingbi ban kuat pat kami kemudian kong kiong bang nin hapan pet ha yala ke ing kasep haba phila rung shke hito phide ban tiap ba phimde ban khonyu phimde ban tien phimde ban smith
Shwaba ben shim ye kani ke jungkular hunta gasni namar to tip shai tam ye bisa bat ka bri nyotre bat ki khon jo ka bri nyotre ki khon ki haja ki de ben tip shai ba ka hito kamju sembam smai namar ba kumbal ahikai kata ke kitab jomble nane ke Bible banga ong ba ni iben ni ke niam henrei ni buat ke jingtho pat ni lap shisha ba haga kitab jong Matius kelenong ke pesan ke berdekot ke live sao live san live real kalau keren syai ba ngim dei ban smai la habneng la ne khandau namar ba ni kran shimbu ba tang wo usnyu de hata no rem ni shuyate kular bat phi khnang wo khintip ka ei shisha kata ke jiniate kular habneng ke hito bat phi ki khon jong bri nyok tra ni de ban ya syai ba namar teng phindala bam smai hendrei phimla ban kot war ban tendek di kota kota smai kandai ke jingtim lada happening wat kandau kunjuk tengi ke ai ka pun ismo han kani ne yo sarkar ba wat nam tan na dong jong sing yung khithia ngagum presiden ramba ngim nadu katu basni nganong ye pi ba ngim dei binitian ngim dei ba ngikhi watang katoi ko sarkar hendrei ye hatu basni doni ke uniform ni burom ya kata ke uniform jong ke hito namara ke hito kadai ke bukhuit ke busba ke sistem ke belang korap nganong ke sistem no kai kata ke sistem dilatip i mano ba penya ke sistem ke hito ke kami ban pengkhuit ya kani ke korap sistem hapo ke jela ke jomi ya kani ke sistem ni dei ban sedang nadu nal larem peyien kenang bagin la ban penduk jat ya kata ke bamsak bampong hapo ke jela ke jomi namar ngamla ban keno tangai kani ngamla ban keno tangai katai henrei ngila dep sakhi lu wat to ngirang tudot tang deki live kun real live news nem henrei wat la kata ngila sakhi ngila suthu hiru ba kunno ba ngila sedang ban klong ya taka khi mo taka ba penrung i kitin te henrei kami satya tamban se menta ngila apun kedo kaju kata ka korwo bengi thak ke sarkar phila pun khi using te pamot long ki balak pengkre lada bi kwa ban lai dunia tungku bat kaseng itu kala ko monno pengkala nei sistem kane kadang biang ko por bi long kan kumta ki khon kabri nyo tre kumtang mangi wat kilong kme kilong paru kin sajubat ke bi daga ei ka bang minum la ban batai te tangini hikan tien lada bidang so ba bidon ei shushu man kelip nya yen bat keli bai ka isu kidang pa ban pinchai na kalen ka jung ka hito lane la phimdan su kata ka jingkili yen ailat no ya boro pengin yang bat min shem ka ka jingete kula ha ka hito bat pi para dokot yang tegamot pi thau ber se khama jangan ten rei ile o manyo klam ne yang tien relian ento o man burom ai tien ka bepa henrei na hapen burom jia bobon balang namara ke kentien si para ni ka ba hito la hikai kumbangan suban mentan usketri uang ba haga hito ngimdan bos ngimdan trok lada pi ong of de bos ngin hapen thep tiar pi mi hapen kem phakaman henrei ngilong be shipara namar tam shipara mitip lada gin mai ni lada gi hikai ne lada hakam kajam lada hanu kom ni hapan kintiau yupi kata ka de gum kom kabaan haga ni kabri nyotre ngila i stanga jingya ben ke jingya kano wei ke jingya tali kam don shu ngamlen ni kata hawai wat pramingi kinong yalam sing balang kadan ba indrei ide ban persang kumno ban penyedai menta subu unong wei udi alumuri ni bangla ni yakemen oh bu te mama ustad ba mo ni ong mama sungu kumade men jong ime kaibat kabangi de ban tep lada di po kasi jongi hana oh duna komlo oh duna kom phenem kum kata kamen siem ni de ban weng no na kata kamen siem kabagi usmo ba ni de hi
Kata kebersihan menong WP, kabangis ngoper ba kijanta kita ki kumba kalale ka pareng, kumba kalale ka sarkar India, balai ka poi ka jingya pai jingya para hapo kabri nyotre. Dei na banta kadai hi balai ka sarkar pareng da ka divide and rule policy what hadu ka ka cap. Menshua ki don ka United Khasi Jantia hadir nang to tang ba kwa shuki we arnot kapoi no. Hoy kata ka dei jing sha ngimla ban len henrei hoy ya ka bala dep ngimla shu man pembek te henrei kai ka badang jian nang ne shakmat ni dei ban penor ni dei ban hikai ya ki khun dong ko bri nyong tra bat ni dei ban je ithu thau ba dei shu pangin long nong wei hala dong hathai na jong la di phile chano ru ka badang dei hi ka bri nyong tra phi khain be phi dei utrai ri jong to namar umizo la ne unaga uban wan yada ya phi po khaput rei dei phi hi ke dong chung snong la ne kita ke london ha ne ka bri nyong tra phi yada jaga to ki para jong phi ke badal chapo uta upot usam ka be tung ko bat kita ke nong wei la ne kita ki wei ki chat pen ring kata ka de ka bangi kwa ba ban hikai ya pi ta yai ban yai prakhat ba degi spa sen shwaban pin rung shi ka hito ni ngim pedang yi khopot ni nam pedang yi kiskai phila yo smo ba ki la put ba ki rong au ni de ku tau sing tau khla tharai phila yi kai ka pajia man khane hapo sarshlo ka ba na shakti chabom henre nga khlem pin sngo shi pa ba ba nga shak bom shakti henre nga yeng bet namar ngala de te kulan ba ka hito ba ngan yai sha shi spa sha ki jinge kamut lagi ki ai wadu kuliru na hapan sha namar bangala de te kulari namar nga kanma witi kintir shajom habai phipan ngin sa ai dei bengi pani ka bengi kando dei ni pani ka hok ka chong ka ba ka kum kata ko moto la de ka te ka tien nim si ka jomi ka ong ka jingla dot ka hok ka jing shakri ha kte nong wei of freedom justice and service habani yeng ha ka hok ni yo ali ta ka jing tenju ba pher ba long kumat syukran dei tang menta kata ka jing sha set bendi henrei nadu ko por bargem nadu ko shla snaya ta ko perthai hadin la umi de kita ki nong yalat ne kita ki prophet ki nong itu lupa kadon ke jing sha set bendi kadon ke jing sha le ben kadon ke jing sha kenterha bensin lagi ni pai wat syaka jing hikai ke hikai ni amru lagi ni pet syai hatu ko pon laga hatu ko pon jisu ulong ubas ngabjar sanoban poi henrei ka ai ka bala hikai ngi de ban kran wet ya ka hok bat ke jing sha kata ka ban kran ngan thu ye phi men ka ne ka jing sha khot yangi ban apier ham tai hapo sadar kam de ka jing kha khot hajer henrei ki kwa ban penshai balai kami ka to ka jing penshai dei tang ya ka to uniform ngan thu sha ye phi namar bangi persha ya ka tu ka wei ka kong lan ne ka ta ka wei ka brio na ka wei ka jaj ben brio ka bau la thum kam sop de kita ki political appointees ne ban chu thum kam jubor justi te ni persha ni le hoi hatu kus ni yo ya ta ka jing chop padahal lingba sarkar ban ki turi nong thum ki hab ban sange no ye jing thum kam sop henrei phose ka tu ka ne banai kalau man ka wan kata ka jing khot appear ban pensai halor kata ka uniform te phitip sai wat ha kata ka kondon jong kata ka Meghalaya Police Act kamdon ni kata ka kondon ka ban ong kata ko uniform ko jong ki namar ba ka uniform na kata ka suit ka bangi phong ka dai tang ka sapti yong ka ba tho hito ka bom shim na tho ba ka dai ka jong ka sarkar na ka NPP la ne kata ka MNP henrei ka dai ka jong ka hito ka ba thiru na ka hito kamdei ka ba thet na da be ka da ka sarkar na ni dono henrei ka dai ka nong ganti ka jongi ni pelot na kumsnam bat kumsap la jong ndei bangi pan na ki kimdon hokru ban khang la ne ban te kondon namar kani kari jomi kade kata kari la jod henrei nindla pe bah ka jing sha sho sha bom sha tat kibreu kibdon hathang sky wat ikilong kumeru ki sho kidat to ka pini ba ka sanchar pa ba kalaya tangshin bikin ma balai ni permi ya tok senduk na dia ni tho ang to demokrasi
Resen la ta ban prishat apo sarkos. Dangla ban hikai Henry ngan ong epi baha belong suri. Umdei ki suri kup sni lambrot. Long ku musuri namari yo suri ngan itho epi umla ban prishat nani ban hikai. Henry pide ban hikai dapi japi nabarba baleng ong epi epi ha belong suri namar ka jingle jom kata ka system mo ngam ong ka sarkar Henry ngan ong ka system namar nilai i nadu pa laglot karim dia nyop lai teli isnam ani nyop san teli isnam plai i ba katno kata ka jinglai lot Henry yangi le da pikran kaya kata ka jela ka jongi ngidang yo tang hatu san pusnam bat nilai i lot ya kata ka ei ka bali ka ei ka bayong bat ngide ban suthu shairu ba kumno min ya janti wat num long ki sing sarkos wat num long kita ki sing khlau lani kita ki kelas sarkos Henry ka ei ka ba ni kan tu ya phi da phi kwa ban long sa kum suri ubamla ban sha the ubamla ban pinyeng ban pinsham Henry un yeng be ya kan nong rem ka balajam kata phi de ban scam ba ka jengmut namar ngiyum kwa ba pen sha pen long ki nyam ko mo namar ka basuk ba men kan ni an thu ya phi ha ka por ba ngi khun kes di halor kene ka baha jom kata ka reservation on educational purpose kam kai kata ka reservation on educational purpose let se na pleng jom pisa phi mestu ba kadai ka baha pule ban pule doctor engineer ha ka to khlam no kan tho bi e ha po kata ka reservation policy Henry ka ai ka ba ni kali nak sarkar kam juba ngim ban se ni ha ban tiet ya ka jingkhang ge yeng ka shari hadien bi ngala de ban tiet kayeng kasari kala bathai ka sarkar ban juba hadien mila yu juba mila shai ba kane ka sarkar ka pa bu kan thep tangai ki breu ki bala ban komo Henry wanam do jingkarmen namar mila dom ki sakhi sabot ki babiang nabanta ki khun ki prasa bat ki ka peteng ka jongpi ki banwan tingi de ban scam ha ka nong ren wat num tiang nang ne sakmat bat ngange scam ru hadien philai i ka jing sak pen terha ki para jongka hito hak tu kesni phi ki bawan menta kesi philai ilot harai phidang don kamen sen terha laisa sausha ya katu ko banjia dan ini bentre ini dengan mi pinadu hawa kereta ihan ni kumba lai sausna ide na ka du batong katha nisno te nan pensai pi de ko basai be hamandi ki area ki unit ki district balai ni bu presiden sekretari jong itu bithan namar bagi mati ki dei kita ki nang pes to ka area undai mani na ka central ta ni yum tu klar hiru Henry da phile krong pisa Henry phile tu masi no shani menta kala bun ba ka tangala i ba ni ngin kran ni phak phak kai ka basai ni haban kran be phimdei kita haba phirung bat ka sang hito undai gin ban tungona labi phile issue ko ban kerte ko jan rio ni ai be na phi sispa ko phi dei ko phi nong tu nor sa to ni in kan dari competition laga ka wan ko no ko ju juar let's say kata ka jingu juar ro lagi pa tayo let's say no kham tam ye phi dei khon jong perlok be tam pat nga bala trei ki kam seng bang ti stona no ba idon ha je baye ka dom teng hapo bordar man bai thi ni nan na te ipa jung thi ngilang tung ko ba phi kan de sen ko ban kongมันช่วยอะไรได้ปลอกปลาอีมันตายในได้ปลอกคนได้ชุดตั้งปลอกได้เงินได้ชุดปลาหักหิโตแต่งานเครื่องมันมันเครื่องหิโตก็ไม่ใช่หักมัดจงที่ชอบคนดีหักมัดจงที่ดิสตริกรูบายกันลัสกันบล็อกที่อุ้มดันมาลาบันทุกลายาพิเศษเฮนรี่ลาดากิโยบันกับจิงกูจอร์ชิสปานักกิดขวัญลาเนลากบล็อกลัสกันยิ่งมันเสียมีฮับันขวัญจะพิมัดbangin pensai bakat ai kadau bat nakai kata ka benta phisha ujor ni pai lada wat kum kata ni hap bantukla henry ban ong issue nadong sedok ka brang hap hapo ka area ka jumpi wat ka central wat ka district bantukla te wat phi kunju phimla bantukla palat ya ka to ka area ka lambu ni pi lada phidon pat haka district phila ba deslok lada phidon kam
kajing arab nagi district nagi area bukai kilang nagi selok nagi hendrai takum ya kan ni ko benta hawai kadai kajing shisha ba teng pindala ye kidon nagi area kilang le ka kam ko baha hendrai kadon bat kajing ya kata inside the table to naling ala shakri deki jinla ja arpos na ngadon baki wei hendrai ngapong mano ko compromise nila ilot nila marot teng tan ka bagus ngomong kata ka kwan bentoy jaga ge ngalampoi sa kata ka phan ikwan bentoy ngan yathu yepi men hakati hadin bang ka yepi bani job ya kata ka jingi ye khun hapre ka sarkar bani ya kata ka bahak pule ta don ki bofon hamani la ong bangin do kuni na nong shadong ki ong mani tewi kentien ke bopun susi bopun nong yangi tong hanama ladang ya khun kies yo ngadu kam habalan don kita ke mesin berfikran mentoy kahito ka pitho yebi man yim don kam ye ki khau pun ke bandrong ke barman pinjak le abi to haga hito gi pidang tang ye ki reuslor ba ki reusnra kuma ko ye pi yim don kam ye ki jirafi la ni ke kiskei habo kahito ta lidon kam ba ki bakran ba markmat ke banong ba ya ka bali ya ka bayong ke nong go ya ka bayong dei ban sak ban ko mo hangno te kerman scan Mungkin show kita dili ladang don continue lo dong don things yang no ini tek kulan no bat itu kajing hiat ma pasop bajai jong gibriu benabar kaba isir khai hado kata-kata kalong kau jing songkha kajing wan songkha jong gibriu benabar kita ki non tribal ki bomdei khasi ya ki thai khasi ki jongi kani ko kajing hiat ma bajai bat kalong kajing hiat ma basir khai tam bat kabar ni i hak ni gisngi ba manta na do wasen shar ni sarkar ranbor ba kajing hiat ma bajai jong ki wei pat ki jai perlu ki bangila ban ong kita ki dekhar kalong ki apply kita ki labor license lengba kita ki online ki apply ki epic lengba ki online kani ko wei ki issue ka bangi haban kendit perlu ban ni hap yit penia kumno ke sarkar jala ka pentrai ka diga online registration lani ko online ban apply ki epic lani ki labor license but kalong ga ai ka bat kabu jingma ya kejaj perlu jongi lada ni kum ki samla jong kejaj perlu lada ni su sngap lani ni su thia lengai klem dale ai namata kaloi bat kata wa jong ngeri kejaj perlu hoy ki dikiski hagini ke tayo jong ni benai ladam nyelamat ye kejing pensutom lani nyelamat ye kejing tenjuk bor bat ke sarkar nyimla ban ong ba kadai kejing le bor kejing thombor jong gi pulut namar ngi tip syai bagi pulut ki dei tang kita ki agent jong ke sarkar kebang ong dak tin nangway ki law enforcing agency ki balasya hukum hak kita ki beriu jong ke sarkar ban le ye ki kam thombor beri kam penibor ye ki perdok prasnam kejing penibor jong kita law enforcing agency kamde ka sin ka panokong nakawai ka por bat ibigi hybrid ki samla kenthe bat chengrang kadi kajing le donbor kajing penibor jong kani ka sarkar kalong sabru sabab palat tinggung ngikung ki samla ngidei ban yang ngerang ba ban peni ba ngi don kataka mensem yele dak lenti ka ba tiplay dak lenti ka ba jai bat hoy imla bangan kidan ki khap ki banta ki bangi hab ya jrong kti ngi hab ya peni ya kata ke bor jongi namar ba lada kejing ki ba jai kimla ban seiso bat kimla ban urlong bat kijing anot kijing dawa jongi kimla ban urlong bat kinimla ban boys ketik thong jong kijing anot ki jongi nyiman si kidan ki bor ki khap ba ki banta bangi hab bat peni da ko kan laskan blok ngai sepi ka kenjing kentu kan pam ba haba pirung haba hidon pirung sakayeng kesem jong ke hito idai ban kan mau ba idai ban long kiba adakar idai ban long kiba tibelai ki yai ta akor ka borong but nyimde ro ban ya kedeuti ye yoi nakapor ki se ai jingsneng ya ki para jongi kiba kin hado ki area ki circle ki net pher ba ngidai ban burong ye namar ha sing hito om judon bos om junan kita ki he la ni ki om kita ki
kiba di high level handai ilong kumju kum sipara borok nado ki nongelam bahakli bat hado ki nongelam bat ki dekot jong ki area ki circle ki ki per te ni nagal yang ke central ni ai don bata bat phi ni don senda bat phi hakidu ki bata hado ki issue bat ki jinge bat ki issue ki bat phi tre de bata ki sinong ki thau de bata ni ka thai nomor ba ni iba Kamtam sepot han jaitia nidang iba sipun ke jing sadin nomor ba ketika jing sadin kalong nomor ke sarkar jala jongi bat ki sarkar ki basen syar ki distrik kala senjor itu kata-kata ketika jing senjor kalong tanggawai kadau kejing senjor jong jing syar khadar haki bentaba pher kalong kadau ba ni kumgi nong song snong jong kejala ba kejong gi than kamtam jong brih nyo trap ngi jit ya kinong mikman ki bom duna kata kapuli puti ba ki syong bulai ya kita gi birokrat selani kita gi IAS ki MCS ki IPS ki ba sensyar ki badai ban sensyar kat kum beriti jong ri India tim haswa bengin poi se kebenta tanggawai ni kalian jonga kegerwa ko basai ngan pha sarkar jala ba ngan ong deketin nongwei don't disturb the sleeping lion what pendik yau sing yau tia yau dai ye ko sarkar nomor ba ngilamat ye jing peterha mesim ye git khot ki perang jong ye gi tayo gi bladem belaya chedin but what mood ba kejing berngam bersit kejing bengat di sarkar ye gi don an ba pher kan long kejing do jikerman hare kani kejong kan long ka ke sen jam ka begin sim tengah begin sim dengan rai bang begin dia pedi jadi lat kelenti kumno begin tem di kicing bat kumno begin tawa ya hok long beriman kat kum kecing dawa jong kapor kadi ke karwa ko basai sekali sarkar jala kepala yalam khmat daga NPP te nganom sim sikipor ba impoi sikapenta ka baar begin yo ayak seng kipala minta ulang salang bijak menru yolti minta jing sukti labi boro yolti wa ikan jam yang gajan dulu yang iwa yuk untuk perang ta kini ulang salang ke ngapa boro tuan nang nai sila wa nas join mai ngala kujo nang nai ong join dia dua boro nai sila kita wa boleh sebut boro man ewa bulan lang i sirup haga jingla di yang ini kita boleh sebut sen một cái niềm cam bị sen balang buồn mất đi khi ông mà làm thế ông em cái chính tên rồi nè ông em tu mà nó unit yang hay ni mất em cái issue cái hay ni đấy là đi khôn nữa cả hơn rồi mandalay ko matubok dalay chân neng dalay sa phima central body itu udah di solve no kita ki berupi compromise ketuye manikam ki no sabtu bi kita một mania bi itu manika ki pelang dengan aku auskit apa di kom kelam hinga yo sambia udah dep boleh be yo kom man kesen ku sabsuk ku ye ku ya tentu itu dah mana wan ini daga jingerman aku pila jan umat di kamu ông members memnya yo mani gete ke jok yu ye ka pelai ke nulu ke kha aku ngale nang yu kan dalang no bosai nga du gete hi ke wei wa untuk wa I betul dok ya bi gri isu ma teman sepi hati wan mo kita gi he lene wo kita wa ya mamla itu compromise PPUK iwan ne yu no manopsion jangan tunjuk jangan tengah kita orang clarify